Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian ba uba Adelbert Nongrum unong mikmat ka North Shillong constituency. Ulalet Shalom Dingjri Police Station ban bot din ya kajingja syakdung ternia enjek kena hanjayau madan student. Badru ban wan jungo ya kena syaka jaka sumar sya Dr. Gordon Robert Hospital Jayau. Habai day bat kaniya nakaliang uba Adelbert uloong ban nakaliang kajong u. Ukloy ban ay ka busket ka ba 10,000 tingka na kabenta kinu ki bakloy ban ay ki jingtip ki bakhambnia ya kini ki runar bat kasong 4,000 tingka na kabenta kinu ki bakloy ban yo kem ya ki runar ki badan kti ha kani kam pentrim em kadeh ro tanong rim ko bang imtip kinu ki bakumnu tek CCTV ki terekam tindai lesi ki don ki CCTV ka baka range jongka kala ban terekam kata ka jing kot jong kata ka bor mo kata ka vision ke jongka ada men singi ada men mit mari bubun hi kini ki CCTV gina ya keren hi po snong bande ni cordless CCTV tamba ka wifi pa kanumlong minumla ban syania tidin takada kan bat ka dei kani ka ba ni jongka man peken mau menta ba kum ka snong ngar kum nomik mat wemale nani konstituensi bat kiwe du in persang bakum no bangila ban tem ini ki jingja mo ho inumla ban penduk no season don Nrei ngidong kamanya ikelenti kepada ke policy kumno ban control kumno ban reduce bat kumno ban eliminate ban penduk jaj yang ini kijing sendio babon rokom tihani ke por ngakwa mangadang wanra ru mana kini ki por balet no jong ka session habri ka drugs issue but ngadang ong hidup berada ke por baka police department ni government ke depan ai award yang tigi brio ki buan semat by identify ban provide information but ngaru nakani ka por ke pemerintah nakuha ban panpau kum memali halo kani ke jingja maka dei ka sin ban kong bakan dei ru ban long ka sin ka bakadu inumla ban ailat inumla ban sya kum jab rio kum ka street di brok kuwi ya kum ni ke jingja bat kum u nomi khman nakuha ya ban panpau banga kloy ban ai reward mo lesi exposure ya kita ki brio ki bakloy ya ban ai ka detail information ki beri ki true information na ka banta kini ki brio badon kiti ini ka kam kata kadi kawat ka badai sipoja bat yak tu pat ki bala ban kem yaki ngakloi ban ai arpoja kani kalong kumno ban penslur yak kita ki brio ki badon ki jingtip kimni ban buri amar kadi ka por ka ba lakot na wer bang inong kam mane trei lang ringkat kamila ban rat ini dingkong ini ki jing sendio ka ba sedang ban ka ba sedang ban longdok long senam hani ke jala ke